War Baman Kisngi, Awalam Shipi, the Unong Yalam News. Persya kami Khlia People's United Front, yang kajing temu, jangka sorka jela, banshina yang kalian tirel lengba ke Central Government. Kalian tirel kumbakalong mentah, ke sorka jela kadang ap yang karai lagi tan Jain Tehil. Ke babu jingma yang kibril, ke culture sepat kalawai jengi. Kadba ke sorkar kadawa yang kajing mentoy, hakayo ke kot, kadba kawan rapat yang kajing ma ke bakrau, ban yang kajing mentoy. Di persya jur, yang kani ke projek, nama kini kidaw harum. Kapaningkong, kajing mentoy ke bomla ban pensya. Kasorkar kam syamlala ban ai kano kajing pensya ke basyay. Ne ka biang na ka benta kani ke projek lentirel. Kajing kolar jong kajing mentoy kayo ka kot bat kajing penduna ya kajing lut jingsep ha kalai kawan kilong ki bom don dong rem. Kajing ta ki basniu ya khandau ka siap ki morpo khandau ki breu jongi ki kampalat ban ya kano kajing mentoy ka bakila ban mi. Kani ke projek kam ai jing mentoy shisha ya pajba ka jala bat dei ban pensange no ya ka kap ar ki jingdu no ya ka khandau ka siap bat ki morpo khandau. Kani kalen tirel kan pensuk ya ki breu ki bawan nabar ban shimti ya ka khandau ka siap bat ki morpo khandau jongi. Klem jingeda ka an ki ba biang ki jat benreu trairi kindu no ya ka jing sensyar halor jong ka jaka. Ka sorkar ka dei ban pentikna baka khandau ka siap jongi kinsa ha kakti ki breu jongi om ha ki breu ki banabar. Kabalai ki jing penjot ya culture ka jing wantu jong ki breu ki banabar kan pensniu ya culture bade kom im jongi. Kiriti dustur jongi kilong ki bomla ban peniklat nakari. Pat ngimla ban ailat bakin syatap ha kejingta ki breu ki banabar. Ka sorkar kadai ban yada ki kiriti ki dustur jongi ban pentikna baka jilong tra jongi kanne kabasau. Kajing syania ha kayo ka kot. Kani ka projek kalap bermanra ya kajing syania ka bakhambun ha ki breu ki banabar. Kat ba pendu ya kajing long lait lut. Jong kayo ka kot jong ka jela Meghalaya. Ikentat ya kani kerkom penroy ka ba ajing mentoy ya ki breu ki banawar om ya kajing nong snong jong ka jela. Kabasan kajing bomdon kajing emir jemut. Ka sorkar kalaklet ya ka sur jong ki pajba ki ban sashakta pha ha kani ka projek. Kajing bomdon kajing emir jemut bat ki nong snong kalong ka bomla ban pedang. Ni dawa badai ban pensange no ya kani ka projek bat ba kajing kren ka ba shisha bat ka basyai bat ki pajba jong ka jela kanlong ka banreu. Kajing khot ya kajing teli ki pajba ka jela Meghalaya. Ki dei ban yeng teli ka wei ban persya ya kani ka projek. Dei ban yada ya khandau ka siap ka culture ka riti ka hok jongi. Ngenom ailat ba kani ka projek lentirel kan yat sakmat klem da burampura ya kajing e pagjinon kam jongi. Ka projek lentirel kalong kajing ma ka babet ya ki pajba ka jela Meghalaya. Bat ka sorkar kam syamla ban ai kajing pensya ya ka projek bat kala e ya kajing ma ka bakrau ka bala ban mi na ka benta ka khandau ka siap ka culture berkayo ka kot jongi. Ikenta ya kani ka projek bat ngidawa na ka sorkar ban pensange no ya kani bat ban bu hakmat e ya ka hok jongi pajba ka jela Meghalaya. Kani kolong katkum ka khruo balapha dai ba Krishan bla President MPUF. War Baman Kisngi, somehow subscribe your channel Unong Yalam News.